megalayapost.news. Kaseng Nyautrep Youth Council HYC Motarachan Circle Hapok kejenglam jong samla Shembor Langrin U Presiden Haringat Kidkhot Hinin gamiet gesing sajang kelayok benkurip drog Batrnia inject na wayu samla U badai nagathan Motarachan Jangka Eastern West Kasil District Bat kani kelap penkendit Yikinong ilam kaseng hadir bu drog layok rung hak tigathan Kaseng kelayok benkurup Yutai drugs na utai samla De hadin kejengat trelang Bat gibahing masam jong tuyu samla Bala kerni hak kekam di drugs Panakaliang kaseng kalak thang lut yaki. Nakaliang kaseng kalak yaslok bat gibahing basem jong tuyu kun samla. Bat kila ajing mut ru bon pak sumarno yu tuyu samla bala kerni drog hapo rehab center. Shishut nakaliang kaseng kalak kenturu yaki nang ilam senong kinang kiseng terimon sengumha bat kamtam yaki bor jong kaan bakim day ban ken sting yakum kini hendai ban pet ngor hapo kathan motoration bat ka district hi barok kawai. Kenang mo drugs unom yo lat bandrung bat por syakwe bat ki kun samla. Thôi rồi. Thôi rồi. Thôi rồi muộn. Thật đi làm con rai sao ta đi chim đi abu ngoài jerong này to lại không bắt tôi hào lạ đấy nhá đây kerat nó tiap nonton usirin teh bu oh tuh mungkin ternyata nah kayaknya orang ada tebutan tahu nih terus usirin ini kayaknya datang iya saya tahu mas ta naka liang jami kom ka Nyautrep Youth Council Motarachan Circle mentaka sitang mit jong ka si sejan ni dap da kajing smusi sikadai ban yo yani ka khubor hagba hakin kisi kipor pladap ni la persang hi hak jinjai anti jong ka HYC na kamta ban yakhun thma persha yu drop haki bantai bafer haki district bafer jong ka jalam ni kalya te hakin ki sini ki pladap ni la persang hi ban pej ban wat ban pej ngor khamtam hapo kadong ka thai Motarachan bat ka district Eastern West hi borokoi Henry ngimlap bagi samla jongka district ngop ya unu jingdi basniu bulong nongsin jongka jaj bereu ke jongi bat khamtam ya ki kun samla jongka bereu Nyautrep Henry menta kamit se kede ka mit ke bapan kendit yangi kum ki noilam jongka HYC Motarachan Circle kawai di ki circle ki bahab po ka Eastern West Kasil district ba lengba ke jingyok jingtip bat ke jing trilang jong ki bahing hasam jong wei ni ki samla jong ka dong ka thai Motarachan ubala ngop ha uni jingdi basniu udrok ubalong jingsniu wasarkai haduk kata-kata ya ke jing em ke jongi ti lengba ke jing trilang jong ki bahing hasam ke jong u rengkat mengikum ki noilam jong ka seng bat mengi ki dekhot bat ki nong kitkam ki bahmat jong ka Nyautrep Youth Council jong ka Motarachan Circle kum juruk ki dekhot jong ka HYC Northwest badan lambat ni Nepor nilayo ya ban kini no ya ki sirin bat drop na way na ki samla jong ka dong ka than Motarachan te let's say kadai ka ai ka ba snow kendit na marginang perkat baka Eastern West Kasil district bat ka dong ka than Motarachan ngim khmi lenti ba udrok ulawan yu kejat Henry menta kamit
let's say kedai ka khubor ka ba penkendit ya ki paj ba nong sunong jong motarashan bat jong ke Eastern West Kazil district ki nong ba kum ka mairang kensi bat ki pat ki snong ki ba kham he apo ka district ni ngim poi perkhat ba uni udrok la rung apo ki kani ka district Eastern West hanrei ka ba snosi ka long ba nagalyang ge jongi kum ka sengi lap ba pleng hapo ka dong ka thang motarashan bat ka district Eastern West uni udrok mata ularung hadin bang liyo ban kani nila thang bat ni pha kani ka khubor pat saka sarkar khamtam ka police department ba omdei ban le kam kai lani omdei ban kengsting ya ka jingma jong ni udrok ni bana ho hapo East Kazil district hapo West Kazil district bat ki bantai ki ba phar jong district ka jingjelai jong ni udrok ka serkai hadu kata-kata balengba ka jinyai inti jong ka seng ilalap sibun ki jaka ki bo uni drop ni serkai ti kani kedai ka sin ka banengkong ka maong bahapo ka dong ka thai motarashan ka badai jong Eastern West nilap bo pleng uni drop uli yuk kejat menta ti namar kata nagalem jong ikum ka seng ni khlem song thai ban yakhun uni drop ban nang ni sakmat ni nang yai budin ban penti kena bagi sama jong ka dong ka thai kinom dei ban ngop haunu jing sneu te hakiju ko por na kalyang jong ikum ka seng ni kerpat yaki noilam snong ba phar ki badon hapok motarashan ba district Eastern West borok wei bangin long ki ba husiar bangin long ki ba pek parman ki noilam snong ki senglong mi ki VDP ki seng samla ki ba phar ni don kam ya ke jitre lang ke jong phi namar khalam ke jitre lang ke jong phi nagalyang jong ikum ka HVC ke dei tang ka wei ne ki kanhun seng ki ban yarap nagamta ban pendujat yang udrok hanrai ka bor ka bah khrau ka song haki bor jong ka an bat kerpang khamtam haki bor chnong ki ba ki ham ban sim ga jing ki khli nagamta ban penti kana bo udrok umdei ban wanrung hapo kidong ki thang ki jongi tiken tang yawai nagalyang jongi kum kaseng ni kerpat ya ka police department khamtam ka police jong Eastern West Kazil district ba ka dei ban pek parman ya ka yat ke yang namar kumbangi nila persang ban keli nu samla bala ngop hakan ke jingdi ka ba lakisnam te nagalang jong u yathu ba ki don ki brew ki ba panon kam yu nu drop bat ki ba di yu nu drop ba uyo lengba jong ki te nagalang jong ikum ka sang nang budin nang ni sakmat bat ni kerpat ya ka police department bakadai ban pekngor ban check khamtami kali ki ba ya ki ba yang khnang ba in panti kana pengila ban rat ding khong ya ka jings new jong drop om tang hapo kana ka dong ka thai motarashan ki Eastern West rei hapo ka jelahi borok ka wei megalayapost.news